Berkawe gajing pensilur je ba PS Indo iwan mat pensilur ban ai mesin dengan Kublai EP borok ki prolog ki baju views bat ki baju page ya kini ka YouTube channel jonga ke bang ai keteng PS Link do. Te ko bang laju ong EP ba na kini ka YouTube channel ngan keren lan ngan wara ha ka bayade bat ka social issue. Te prolog ke ai ke ba kwa ban ya keren bat ke ai ke bang kwa ban ya tai ha kini ka video bang kwa ban wara kini ka video shapi kadai bangai kenduk menta bat ini ikong ambulance imli ha ka ba in share lan in yathu ya ke ai ke experience ni ke ai ke bala dep GAE ha kini ki benai lan ki singi ki bala lej khnang ba ki weipat ki longdin lan ki weipat ki paradok prasnam jongi ki nomngat lan ki nom jesu de perlok ke ai ke jingkerpat ke jonga nak liang ke jongi ke dei ba pinya share ya kani ka video syaki weipat ki paralok lan ki weipat ki paradok prasnam khnang ba lese hajaka ba ki tupat ki wei ki paralok kin ngat lane kin je ya ki hakum kata ka apot lengba ka jing pet lengba ka jing yu i jong ki ya ka video ha ka ba in ya thu lane in share yang i ya kata ka experience ka ba mai la dap ngat menta te kan long ka jing mentoy lane haja ka ba kin ngat kin nom ngat shu jing shisha ngambut kain ban hakani ka social media bangan pen pau yala jong bangala aja ke bangala ngop katnu mar bangala sungu so sat baka wi ka jing sungu pang mensim ka sungu pang donut ken ya se abla jong bangan the che gi wi bangan ai hakashi second muka jing sungu rem jong la jong hi tamba ladang asngap yala jong ngatrai kan los ya borok khoi kam tami di ki para do para snam jongi mar balik ka jingja ka ni bala adat ka barang syudab ru kadon ibe ikong jongi bala aja kumta be la ngop bun ba la bun ngate kadang khamduna hande ita pade la long double bani kata ka bchi ngop jonga deina ka daw ngatur be khamat ngawan khamat bangan pun paw la jong bangan pun ai kan ka message ya barok hai ba umdei shiban ngop kum bangala ngop manga bat ki be ru ba kawe ka jing pensilur jeng ini ba PS Link do Iwan ban bersilur ban ai mensim nga wa ya ka jing sha om de ban buri di ban turbe di nakadaw nga sapaw nga sawan ban ai kan dikan strong message jonga ya fi baro ba om de ban ngop ne ban bi ban shubi ya ke ai ka ba pi ki pen be ki briu ban apa te kong menta pi ke ai ke bat don ban ong nak liang ke jong pi bat na soba ban ong e pi ban pin pen itu ila dia menta hang ne ba ban pin yetu ba pin share ke ai ke ba pi kendu pi syam nadu tu ki por bat ke ai ke ba je pi nadu ke ban kong jong ke tu ke sngi ba pi sa lek ngop ha ke tu ka apon ngadi is imliat ba pasam sa ko shillong hi tabangat tay siya po Mizoram nga Julia kini ki modeling asin nga job tu ti dan ka po ko haway ka por ba tao buriu ba day na po New York uklim yan na di ba day na po New York tu ang i ka do jong fi ha po Facebook kuntu ba file giti ki modeling ho nga Julia kini kilay ti na taba de ong filong ni man ni long friend ban nga ong tu is okay mo biang tinga kampoy ka perkhat mo ba un sa don dak way ka jing mun ti na taba ong ni nga sutunat ha ban lang par no fi ti nga ko ban ai ye fi ti ngong ke mo hadin pa de ong nga send ki give you fee fi sa receipt mo na po India jong fi ti na taba de upha gai ta ka parcel dala parcel ba de womba ngalakli ngom filadap siu gidi delivery charge ibro khai wong hoy ngaladap fibdan kami issue wan siu extra ngaladap siu lut nang ni na posh na jong tendal hadin pade hadin asni kapoi ka wei ka call ka wei ka dakhar na po Delhi ong fi keteng ko tamta hoy tenata fisa shata hoy tika ong lawan poi kata ka parcel ka jong fi thani po Delhi ka kerteng jong fi ba pha na po New York Tena tu pada ngah phone iti perlong ang pila pipa ma fi ni kumna ni ong hoy nga pha mga hadin kata khar pada ko ong kumtu tingim laban pha fi
pihak siu kumba first installment pihak siu aku sang haja ti ngapa dia ngarang pekat masun pha kata ka pisati ka son poi kata ka parcel changa chapo ying junga ti tengah pha kai dala pha pa dia up kumta up sa dala up sa pa dia ko ong ma'am you have to pay again for 50,000 again to ong ke kata pa dia so ke kata dengan call back unga kling ong ke kata ong hoi pihak siu kata dan fi kwa ban poi bi mar kata kala di ka late fees bu fi ti na ta banga pha ping ngala de sen kata hadin pa dia ka call biang 1 poi biang kata ka call ba kata ka call kata ka dakar kong kata kala di ka late fees bu fi pila late palat te fi ha biang ka pisa cikumta be hado da poi kamba silak siteng hadin pa dia ki call biang ngong sok pa dia kata ban ka chachi pa dia giong em ba ka don kata ka pisa kumba 40 lakhs hapo ka package ti pihak siu na manta kata ka money laundering te ngong ke kata money laundering duma money buat jutip ti kata te na da pa dia em kata ka de ka process te fila siu kata ngi sa ai kata ka certificate fi sala ban pak fi sala ban receipt iknya kata ka package tinga pada orang pekat ka de kumta shisha ke ti dan ki perlok ngala kelim turu ki ong hoi ka don hoi pihak siu kata ka de ka process be pihak siu ting nang tu pede tinga siu pin dala siu pede nga apsa ka no kanoro hading na call back na tu number bala baka call kata ka dakhari nga ka kham receive shu hading nang tu pede nga ong hakli kin yuta pede ong hoi pihak siu bi nga ta ka pisa hading nga kham ngala doubt nga kham receive shu pin nga ta ka phone baki call biang hading nga doubt pede tinga li chapo police station tengah ong mo nga tho FIR pangani nga ong balai ba ong oho ai kini ki case bun bala aja bun bala ngop ngin track kum no gi ong nimla ban track mar ki tu ki don ki bun ki number la jong da ki mobile number la ka jong personal number ka tu te ka private number ka tu te nimla ban track yo tena nak hang kata pa de ka jumpu khajunga ngam su thu shu ngan le kum bu tena ta hisin pa de hapo ko online Facebook pa de hapo online messenger nga taxi ni ba kan PS ni do to pan ajing bul lem mo ngan le aku nu he kan ni ka jingcha junga ka bangla su thakli ma shisiu ka ta ka pisa hande ka ta ka package ka mon po shu shanga ha do kan hadin ni sa ai jing bul PS ling do kan ya ba fila sha thok fi nai receive shu ka call eru ki shu skap no marga di te ikli ke ni police station do ki ong kumno te hapo police ki ong nimla le issue marga ni kala de ka fraud ki number kini ki fraud ki de ki bun ki channel tingi track tangen no ki ong ta kan te nakaliang jong pi kong ba pi la de pi la de ngat ba pi la de je kum kani ke jing je wa ka long ke jing du nong ka ba krau nak banta jong pi te pi don ayu ba phin ong ba ka e ka message jong pi se ki wei pat ki long din la ni ki wei pat ki para samla la ni ki wei pat ki para do prasnam jongi khnang ba ka e ka ba je pi menta kanum dai shu ban je pat ya ki wei pat ki para do prasnam jongi em kani ti ngana du men sim o ye fi ba wat ngop shu ko banga ngop manga hande fin tha ma loi fin shu loss e step ka ba fi kamai fin shu loss kin shu kjit ki te ki briu ki ba fi mi thu ye ki batang chi pen bang pen thiang ye fi ha ka online in tinga shu kat pat ret ye fi na du ko men sim jonga ba please wa jumot ngop shu ko bangi la ngop mangi ko mar don shu ki bala ngop tinga kan mau nga hak tu ko por hadin jong tu ka e ka bala de JP nga la pentip lu sapi badon sa arngut e ki no hikai bat sa iwei pat arngut pat ki students ki badai ki matric students bat ki 12 students de ki kaju ka apot ye kiru tamba don bok pat ba maki pat kim pat pha ya kapisa kila yo ban keli nga te hadin pat ngala de bataya ki ke ke baji ye pi ndai wat la ka taru nomor beli kini ki foreigners dan kini ki briu ki bathok ki nang phaban penviet bat ki nang phaban keren takadau makiru ya ke banga suggest ki bat ya ke banga ya thu ki ba kata kenomla dalilai ru banlong ndai kim ngai ki khain bet ba ki dei shishan mar beli teng ki wan happy ki
ki ak ye pi kumbadai ba ite kumbadai si samla ru teng te tang ban yo ban influence pi ba kin yo ban kring ye pi yang tu te nga tharai leng ba kan ka video ka banga ya kran bat pi nga tharai kan dei lupa ka wei ka strong message shaki wei pat ki paradok prasnam jongi ki badon ha ka surrounding ni ki badon ha ka imlang salang ka locality jongi khnang ba katno ka pangmet yanga ye pi lada ni watang sipoting karu lada ngi jak nakla dekat no tamlei lada ngi los daki lak bat nga kan mauru bo kubon no sajima ba itui wi kong le hadu jin sipola ke eiru te kom kita ki jingje tenga tharai leng ba kan ke video pi so bah ban ye share bat sheki wei pat ki paralok bakin yo i kan ne bat leng ba ke jing yo i jong ki kan ne de se hajaka bakin ngop ladi ndaki lai kendu ekom kita ki briupat kin long lupa kajing senang yeki bakin ken mau bat bakin nom dei ban ngop hukum kini te tangkata te nakaliang jonga ngamdon ni ban ay pikong ya kan ni kajing slur bat kan ni kajing koloi jong pi ban mi sakmat ban saki lane ban ya thu ya ka e kajing sisa bat ya ka e ka bajie ya pi te hawa kan long kajing mentoi ki wei pat te ngak kit bok kit riang ya pi bat nga ai ku blai ru pi ba blai un don rengkat bat pi bat pinang yai don berbor haka met ka bukan bakia bat pinang yai kiu hakikam ki jam jopi ku blai sibun